Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke Hanyautrap Youth Council uba Roy Kupar Sendram habakran Shakilat Patai Kubor hadian ba uba Don Boklang Karlingdo Vice President Keseng ulami na po thanat sadar nagajing syakhot hajir haki pulin uba Roy Kupar Sendram ulaong bakalum survey kedai kejaka khai drok kamdei ke balakano nami nakikentian Keseng handai ke jingya lenti Keseng ban khandra drok la arbanai Keseng kalalap manaki khana ba yobat Keseng kipla Shakaseng bakajaka di drok shashilong kadai shalum survey bat kebalong kebasuk banyo kumta Keseng kalashan khmat ya katai kejaka nalor kadai kejaka khayi ne di drok Keseng kalap ru baki brio ki basa hakatai kejaka kidai ki basa bean Keseng kalong ru babun ki bala ujor Shakaseng hakabede bagajing shalan ni udrok Shakatai kejaka shu ulong bakaseng kamdon jingshanya ya katanat pulit ban pentip yo lese don ki langyong lani kindon ki bakhayi ne di drok kumta Keseng kamla ban shanya ban ajing tip yo lese kan pulom kejing themu jong Keseng Pika kajing lap ka jongi ba kadon kajing ya dei haplen kalum sorbi ba kani kajing khada drops kamde gi kintin ki bami nangi pia kini kajing ya lenti ka jongi ki ar bana ban let ki jakapat ba ki bangi yo ikni kinong di kini ki kintin ki bami na ki dong di ki bong ba yo drops sang ne po shelong la da pikwa ban thiet filet yang te lum sorbi kan yo da pesuk ti kata ka bala penong ngi bang ishan kmat yo te jaka na luar mengilalap begitu gi beri gi besabean kabaar ngilap ru pementa ba kadiki epicenter kumong ka jaka pedeng ka supply u drop sang ne shelong berapa kila don shibun ki intelligence la ni ki jing yo jing tip ki jongi ya ka bangimla ban ya thu ba ka kumnu karung udrong drop sang ne jaka kumnu ki supply na kawan gani drop kila don ki jing tip ya ka ba ngila ngidang lum menta mandala ade ka for le singin sala ban le ke badan kam ban le ringi so thu i kumang laong na du to kasni ba kibri ki badan bentah ka bahan khai uni drugs kin yale hi kat mala unu men penduk men sim tingi iba kani ka jinglet ka jongi hangni hapo lum survey ku mong ya pi kam dei kadi ar bentah ka wei kadi jing sa be an ka jongi bat ka ba ar ka bakham pensyong khya yangi kadi jing don jong kibri ki ba supply drugs ka jaka ndai ki kintin ki bami tang nangi ndai ki kintin ki bami tang na kitu kibri ki bangi lakem ka jing khanra ka jongi ndrei wat ki bri ki ba syong dukan hang to hajan ru udon we briuli ba ada ka jing tho yang yu boong ba ngahi ngala de witness ba kani ka jaka ka khai drops te kata ka blok long yang i bangin sim ka senjam ka apply trik ban le wa ikini gibrio ndrei kitu gibrio ka dien mangitip le ase kitip bangiwan ka jaka kim sim la don shu ya kani ka wing imla ban bal yo le ase ki don wat kilang yong na ka police department pi badon benta wa ka kam khayi ba ka kam di drops tinging imla ban shushania kulmar ban suong mangin ai information ya ki pulit bangi hakata ka singin le hakata ka jaka kata ka singin le kata jaka te kam don jing mot show kata ka mission ka jongi ka bong mangin le ban khandra la ne ban yo ya ki brio ki badi kum juru ki badi drugs mala dangi le kum tangi tep bangi nom lap hisu nang ni sakman ya kata ngatrai la dek fikli wat nagi he pulit ru ki tep ha ba even haka police department ki don ki brio ki badan ki ba la bandon ki brio ki badan benta haka kam khayi kuma filai i lemba ki kubor bau tu we ni ki samla armut laingut ki samla ki bong ba manu pengop ki ya body drugs ki ki brio ki badan ka uniform ti lada kita ki brio ki badan ka uniform kidang don le si kila bendon hakata ka katanat ka ba day ban pet ya kani ka anti narcotics te kan kam don jingmut yang i bangin le ya thu ki te kata bola pelong yang i ba ya ka bomenta hi ngin shim ya kai ban kai ka bangila ban le ngin le ndai bangi ong mangilet hang tu ngi shim ya ka anya ti ban khandra la ne ban sis ban le kum ni kum tan ri ka jing yo jungi bang la lang yo ki jaka pat ba ngi thang yo drugs but ya gitu ki samla ki bala kerni ka jing di ngi khot ki ban ya selok bat ki bat ban pha sli rehab center kata ka di jing thmu ka jongi ti ya ka statement ka ba USP wong bat i hangi ki expert ban le ka badon kam ngiling im don jing kam ka police department ka don ya ka force ka jongka ka don ya ki brio ki jongka ya ki intelligence ki jongka ngi khmi lenti banang ni sakmat lekin tre khamba din bangi ngi la pen i ya ki kam ki bangi ngi le la da ka HYC kala ban le kat ni kat nu tam le ki police ka pulit ka department jong ka police kala ban le shu tingi khmi lenti ba lamba ka ni jing pen i lenti ka jongi USP jong ka iska sales un shim khyai ni kam ba un le ek badan kam